Ka United Democratic Party UDP kalakintu ya ka Center ban pinkalai ka Mines and Minerals Development and Regulation Act ka kandai spa san punyo knang ban ailat biang ka jingti doyong hameglaya kani ka jingdawa kalami ha ka jingi kendo jong ka kinhun UDP hapo ka jingalam umentri ka sarkar jila uba lakmen rumbui ya umentri kampo iyeng ka sarkar pedeng u Amit Shah New Delhi Uba rumboy ulaong baka jingkang ya ka jingti doyong hadian ka hukum jong giyeng bishar haus nam arjar khatsau kalakta joria ka kamay ka ji jong ki hajar ngon hajela ulaong ru ba ka sarkar jela kaladawa na do usnam arjar khat praban pin kalaya ka an knang man pinya ha bat ka rukam bat khando ha meglaya namar bon ki jaka ki de jong ki riu shimen ka UDP ka pin pauru ba ka jingti doyong ha meglaya ka don kam ya ka rukam trekam ka bakirpang namar ki thliu doyong kilong ren tangpumba shiput hadu arpun. U Amit Shah ula pentikna ba anthau saya ka komiti ban puli benya ya ka ni kaman ka UDP kala kinturu ya ka sarkar pedeng ban perkhat ya ka jing sngo jong ki pajba halor ka jingti uranium hameglaya. Kapang kren kalong ba pile ihi ka nadoi khandai spa nyu pho kelas dang ga jingti do yong jung ni shade. Hadu arja khatsa kalong kabaya de yarti Henry San Kansan na kedau jong ki jingrai jong ki authority da kala long ka bathut ka bawara jing ya ka jing long jing man ya ka kamai ka ji jong ki breu hapo ka state ka jongi da ka sarkar nado aja khatpra hapo ka jing lam jong Chief Minister badan buram jungi kala persang banya kren bat ka sarkar India na kabenta ban banra ya kita keji pekelah ka ain ki bayde wat kom ka jaka ka jongi tangiru ngi banjur ba kin pekelah ya kan di arak 1957 taking into consideration ya kan ka jinglong jingman ka khendau ka siap ka jongi Namar pakai umba piti pihani karena kita kibre ke badan dagi spa hektar. But sakaway kalau ba udah yang sangi bangin lehi dak taki open cast ke kamlong ka basok namar ba ka jingreben udah yang umre kum syar ni yo dak report ni proport sangi yang support arput lai put kalau totally kalau umre dak daw ngamla klemda ai buram ya o professor jiswel ka to kapor bakila Kenya kaneka coal mining jongi kumka cottage industry. Namar ba kiri kibarit. Tengi akren ya kata ba kin penjen sur ya kaneka ain knang ba ubri ubadan jakaru unyo ban trade. Iperti yang tau ki Ivan. Em ko wi ko pram kwa khanai phi Ivanไปคันแรมกว่าแลสก็มั้งคันตอมฉันแน่พรามนี่ทำเป็นโปดเองกินหลักพา bon sen ki brum juk kli pha ki yang tang ki khmat phom chna yi ya phayo dai còn Ivan ông rồi cái bên su gà gram mò tao đã bốn gram tem etir đi phi có con đây nè ya khi biểu ngài nè mà nem khi mà vậy tâm anh em già hết em sẽ là ngâm sang kẹo vào cậu Kami ni perdi yang pi ke kuat ulai ni trending ke boleh benai ni mata bau cina bau sain suruh. ngaku ai ama lai Tahu hikai ni suruh ya gini perlok dewa wong hikai gua nongkong daga sempol desain gua ar dah hikai daga desain mana dia kan ni kan sempol desain. Ini ke cek tu ram sarkar mah. kam pada teranga la do mesin dia skeda kamu kwa